Iroi utrai perlu mengai menember ciang sesimpat ngapadang subhai pi syakan di YouTube channel kajing pentemai. Hakikat tu kan ni ki video gilaya page pang jong kisam bat ngitip perlu be janga ba kisam kilong ki badan kam bah ha kajing em gajongi kisam perlu be janga kilong kijing ruai ki ba yadai bah bat kajing em gajongi we pi we bat ngila man pule kini perlu be janga ha ka ba pat ba ane ha ka ba maroi perlu be janga menta ka sing ini pet biang kendiat ke ba kisam ki kwa ban ong ngi we pi we perlu be janga menta ka sing ini pet japang kisam ki hikai yang ngi banduai bat chwa bangin pule bangin yai ter perlu be janga to gi pedem khle ka jangi ha ka jing duai au belai kepaj gi ubah bendeng usim kisim utra ki try alpha bar omega basdang bar bakut hagni khlemat try spe junga nga ka buram ba ka jing yero shame ek baro ki bam lale na ka benta ka jangi we pi we a try kan ran hagni ka khleman shwa bangin puli ka khtin ka jong bi a try to pha yu mesim bakho jong be ba undan ka lang ban ngi khnang bangin la matngo tho bat champang ya ka khtin ka jong me bat ngin la ru ban bu yaki ha ka donor ka jongi bat ha ki jingmut jing perkhat ka jongi bat gila ru ban pandat kam yaki ha ka jinglong jim jingi ka baman la ka sngi a try kan ran gilong ki break pop gilong ki break batlot ki baduna skaba map lut try ki ikta ki pop ki rangkang ki jongi mai kini ba rong ipan yu gedem tan jisu amen perlok be junga shopping sedang tengin pet na ka bible ka khtin ka jong bele na lukas kalnong ka bakhat we kan khot ka baning kong kala jiaru haba udang duwai ha ka we ka jaka ba onda ula wai no we na kisenran jong ula ong ha ko try to hikai yangi banduai kumba uyones ru ula hikai ya kisenran ki jong perlok be junga ka jingget kabasyu ya penbun kajing duai kaba pendap rukom kani parlok be junga kade kajing le jong ki katu kani ki kristan parlok be junga ki senran jong jisu kilayo ya kajing kerkhu ka bakrau ha kaba kilaya karpar yo jisu ban hikai ki banduai parlok be junga ublei ula ai ya ka kitab kajing duai kisam kabalong kapadeng jong ka bible parlok be junga om tang ba kapan yangi ba kumno ki brio ki jong ublei ha kapor hendai ki duai henry ban hikai yangi ru kumno banduai na ki arta baro parlok be junga kisam kilapen wonder ya ki jing duai jong ki brio ki jong ublei bat kani parlok be junga kan thop ru ya ka jing duai ka jong jisu ningkong chronicle kalnong ka ba khan re kon khot ka ba hinyo bat ba khandai ka ong te ha kata kasngi u debit ka ba ningkong ulapelong ban aingu ha utrai da ka khti u asap bat ki para ki jong turwai ha ruai ya ki jing ro ya tu ya kren phang ki kam ki ba phla jong baro parlok be janga ha kani kata yo ngin yakmi shaphang ka benta jong ki sam ba ki yarap ya ki brio jong ublei ban ya ha kalenti ban san ha ka jing dei jong ki ba ublei parlok be janga tuin ken mau ba ki sam ki dei ki jing duai bat kini parlok be janga ki long ki badan kam ha ka jing em ka jongi we pi we parlok be janga ki dei ki ban ken mau ba ki sam parlok be janga ki dei ki jing duai bat ki dei ki ba corridor om tang ha ka theology henry ha ka ban penruspa bat ban pen kala dor ya ngi shimen ha ka jing duai ka jongi ha ka ba marwe lane ha ka ba pat ba da ka ba duai ha ki sam ka yarap ya shibon ki riungai bakin seng bat ban pen khlan ya ka jing em ka jong ki ban duai hau blei bat ban pen khlan ya ka jing duai jong ki kabaman la kasngi perlok be junga ha kani ka tayo ngin yai beteng ban khmi ya ki sam kham tam ha ka ba ki ki ba ha ka jing em ka jongi kim yai bet yaranti karukom ka basuk ban bu ki sam ha ka jing em ka jongi perlok be junga ka dei ban pule ya ki sam kalanong ka baning kong badru perlok be junga ban but ya ki jing pen bet jong ki sam kawai pat perlok be junga ka bangi ngila ban le kadai ban puli ya ki sam ka baya dei bat ka jing em ka jong phi compare perlok be junga ke ka bajia ha ka jing em ka jong phi hidon ki sam jong ka jing yam ki sam jong ka jing yam
kipai ba kisam jong kajing aingu kisam jong kajing ruai kisam jong kajing kala kabambut kisam jong kajing start kisam jong ka history kisam ki bakan thopru ya kajing bitar bar kajing shla badru parlok be jonga kisam jong kajing ya pilgrim parlok be jonga kumnu ngin pule ya kisam hakabaning kong parlok be jonga kade ban penan kam ya kijing mun ki basok parlok be jonga nang ta pat ngin sadwai in pan bor na ublei nang bon ai ngi ka bat sko tho bat sham phang bha ya kisam ni don kamru parlok be jonga ban puson ya kisam parlok be jonga ki bakdo sha ublei baru parlok be jonga kadau jong kata kade kajing duwai bat kumno parlok be jonga kata kitab sam kan yarap ye phi ban pen ya dei la de ke ka ba unong tho ulakren parlok be jonga bun sien phin skolingo ya ke ka ba phipule ha kan diga kitab sam parlok be jonga kalong ka ba ya dei bha bat ka jing em ka jong phi parlok be jonga la da don ke ka ba ki sam ki sneng ki kentu ya phi shem ya kata bat pen le jing bot bha ke ka ong na ka banta ka jong phi kum kan huksa ki sam ki pen be ya ka jingkermen babakala ka jong phi pusan bha parlok be jonga ya kini ka kitab ki jong kisam namar ba kini kilong ka jing ya dei bat kanong rem ka jong Jesus Christ kum ubrio parlok be jonga ha ka kam ban pen ubrio bat ya ka jingkermen bam jukut ka bau Christ ulaterwa hangi parlok be jonga panbor na ublei bon bu ya ka khtien ka jong u ha ka donor ka jong phi badru ha ka jingmut jing perkhat ka jong phi parlok be jonga kumbang lai ba kisam kilong ki badan kam bha ha ka jing em ka jongi bat hakani ka khlembat parlok be jonga ngin yai beteng shushu ya kani ka jing puli jong kisam ki ba ki hikai yangi banduai hakani ka tayo ka banwan bat ngin kan mau parlok be jonga ba kisam ki hikai yangi banduai ba ki pen yangi parlok be jonga ba kumno ki breu ki jong ublei hindai ki duai bat ngin bud ru yaki ka ba ki kilale to blen kurkhu ya phi we pi we